Para bangeit ba ïeit baroh, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai jong ngi ba long U Jisu Khrist. Te ha kane ka por nga wanrah hapdeng jong phi ïa kine ki kyntien ïa kaba nga kwah ban ai jingmut khyndiat lane kum ka jingpynshai kiba long lyngkot eh ïa kane ka kyntien kaba ong ka mut aïu haba ong sakramen. Te kum kiba ngeit ngi tip ba ki sakramen ki don ar jait, ka sakramen jong ka jingpynbaptis bad ka sakramen jong ka jingkhawai U Trai. Hynrei lyngba kane ka por nga khlem thew ïa kata ka sakramen jingkhawai U Trai lane ïa ka sakramen jong ka jingpynbaptis. Hynrei ngan pynshai ïa phi tang ïa ka jingmut jong kata ka kyntien sakramen kaba long ka phang pdeng. Kaei kata ka jingmut jong ka kyntien sakramen? Te ka jingmut jong kane ka kyntien sakramen katkum ka jingtip ba lyngkot eh ka jong nga ka long kumne. Ka dei ka dak jong ka jingkhuid ha ka jingpynïadei bad U Trai bad ban pynskhem ha ki balang lyngba ka jingïap U Jisu halor ka diengphna. Kita ki dei ki kyntien jong ka jingmut jong ka kyntien sakramen. Nangta dang don biang ki kyntien kiba nga kwah ban at shuh shuh hangto kiba ong kiei kita ki dak jong ka jinglong kyntang jong ka sakramen. Te nga wanrah hapdeng jong phi saw tylli ki point kiba ïadei bad ka jinglong kyntang jong ka sakramen. Kaba nyngkong ka long ban pynkhuid ïa lade haba ïasoh bad U Trai. Nangta ka point kaba ar ka long ban pynkyntang ïa la ka jong ka mynsiem. Nangta kaba lai ka long pynkyntang ban ïamap noh iwei ïa iwei. Nangta ka point kaba saw ka long pynkyntang da kaba ngi klet noh ïa kiei kiei jong ka pyrthei. Te na kine ki saw tylli ki point kaba nga wanrah hapdeng jong phi, ki dang don bun ki point ïa kaba kiei kita ki dak jong ka jinglong kyntang jong ka sakramen. Hynrei kum kiba ngeit to ngin sngewthuh bad to ngin pyrkhat bad nga pat lyngba kane ka por nga buh tang saw tylli kine ki point. Hynrei nga kyrpad ïa phi ba katkum ka jingsngewthuh jong phi kiei kita ki dak jong ka jinglong kyntang jong ka sakramen, lait na kine kiba nga la buh, ïa kiba nga la ong, nga la pynshai lyngba kane ka por. Ïoh lehse phi dang don kita ki kyntien kiba phin at lane kiba phin plus biang. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïa pynpaw lang ïa kaba ka long kum ka jingïatei, kum ka jingïapyni jingmut lang, kum ka jingïaphylliew jingmut lang, ïa kaba ngin nang roi ïa ka jingtip ka jong ngi ïa ka ktien ka jong U Blei. Te tang kine ki kyntien ïa kaba nga wanrah hapdeng jong phi lang namar ka lyngba jong kane ka por. Te U Blei un kyrkhu ïa ka jingshahshkor ka jong phi ïa kine ki kyntien. Bad to U Blei ka jingsuk un ïai long ryngkat lem bad phi lyngba ki sngi bad ki por baroh ba phin nang roi ha kaban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien. Amen.